Na kajingyo jing ujor ni kisamna thepkam jong kajila halor kajingla ka post CM lead fellowship kabla jutep kum ka chief minister leadership in education and development kabla lat khat artli ki post hindre ni ki khat artli southli ki post la pentep shakini ki samla da ki email balabo na ka binta ki bomdei trai jila hindre pratli pad ki trai jila kumta hak singing kong jong katayo kata ka arpunyo tarik unaitung ka hinyo trab youth council karale yekendu ya officer on special duty jong ka CM lead hak ju kapor ubadei u officer on special duty state education mission authority of Meghalaya uba Andrew W Warjri hak jaka trekam jong u halai mkra habakren kilat pathai kubor u president rangba jong kaseng uba roy kupar syndrome ulo ong ba kat kum ka advertisement bala pelai ka post kadai khadar kadai bet na ka binta kitrai jila bat ha ka advertisement company bandon bintalang bat ki bana bar jila kumta ulo ong ba kalong ka balingo banyo jingtep lingba ki samla ki ba apply ya kadai ka kam bala dep mang southly ki post ya ki bomdei trai jila ulo ong halor kata kanongrim kaba penlong ya kaseng ban yakendu ya OSD ke Education Mission Authority of Meghalaya ban pinsngo ba uday ban pendam ya kate garai Yang jong kaseng menda kasengi wan ban yakendu ya officer on special duty jong ka SSE semam kepada State Education Mission Authority i Dr. Andrew Warjri ban penpa holor ko gamat ya kabana kalyang jong kaseng ilayo kajeng ujor na ki kun samla kepada ki trai muluk kuman chu pentep mapi ka Sarkar Meghalaya kala penmi ya kawai ka recruitment na kabanta ban tep kam ya ki khat artli kita ki fellowship ki bala tip kum kita ka CM lead fellowship lane ka chief ministers leadership in education and development fellowship na kamta khat artli ki post haba ka jing thumu jong ka sarkar kalong makini ki fellow lani kini ki ban cha thong ki khat angut kindon hamanla ki district jong ka sarkar jong ka jala Meghalaya bakin ya trailang haringkat bat ki tanak trikam jong ka sarkar la kalong ka district administration la kalong bat ka SSE la kalong bat ka education department kum juru bat ki stakeholders ki ba fair kumno ban pentikna ba ki scheme ki ba fair jong ka sarkar jala ka baidei ba ka tanak puli puthi on pentrikam lane la dalap ya kanu ka jingduna lane ka jingdon kam jong katkum ki jingdon kam jong ki jaka haki khat atri district kini ki fellow lane kini khat arngut ki ban cha thu kam kin long kum kita ki nong ai khubor syak sarkar bahang ni kaduna kan ni na kamta kan ni ka district kini ki initiative ki ba sarkar kha ban sim kum ta ter ti hak ubnai mi bakhat do lane hujun jong newsnam ka sarkar kala pelat ya ka advertisement na ka banta ki khat artri ki post jong kini ki fellow hakani ka advertisement la shukhot ban ong ba ki bala ban apply kinde ki samla ki bala pass ya ka postgraduate in any discipline lane ki undergraduate with 2 years experience haka public policy ka education sector bakum ta ter hadin kata kaladon ka proses ya ka selection committee kala shim hadin bakila ayo ban pediang ya ki application form haka arp sautrik jong mentau benai kila penmi ya ka list ya ka list haka ba kila short list kumasan pungut ki samla ki ban wan shim menta haka personal interview ya ka ba on con haka live but live trik jong mentau benai but ya kini kisan pungut kat kum ka jeng soto ka jong ni kalong ba kila pha ru ya ka email ya ki personally but hakata ka email kay ka ba pelong ngi bangin wan ban yakendu yo new officer on special duty menta singi kalong ba hakani ka email ka bala pha sekini kinong apply ki bala shortlist ban wan ka interview ka lai ko ka lai trik kila ong ba the final selection of 12 fellows hakaba ka jingjit ya kini ki khra arngut khrangut na po Meghalaya but saungut na kiwei pat ki jela will be based on the interview document verification and fulfillment of eligibility requirements. Kumutsiong ifi haka advertisement omshim la kado omshim la ong ba naki khadartli ki post pratli ki post on bu namta ki try muluk but southli ki post on bu namta ki beri ki panapa. Ngisolungo ruban ban yo ya kaniki email ya kabala pha nakata ka team CM lead ko kiong ka Meghalaya CM lead fellowship program Government of Education sakini kini kun samla ban pentep pasau tali ki post la de ban bu lepa nam ta ki beri ki panapa pi ka CM lead fellowship program ka de program jong sarkar jela pisa la be da ka sarkar jela da ka sarkar jongi tingim so thu kai ka nongrem kai ka rational kai ka reason ba
hakapor bagi pa ikan ka email kum bakal long kat kum ka jingtip ka jongi ki ong basau tuli ki post labu na menta ki beri ke mana ba de halor kata ka long rem kum ka seng ilawan menta ka sngi ban tho ya ka shiti ya ka jing shisha ni address au chief minister lengba OSD officer on special duty jong ka SSA but state education mission authority ban ong ya ka sarkar jela ba ka dai ban weng mardor ya ka ni ka kandon ka balabu lani ka balapan pau ban ong ban kini ki khatar ligi sit south ligi sit on ai ki beri ke mana ba kaseng ka kwa ban kren ka basai baka sarkar jela kamdei kadei ban sotu bakum kini ki project lai ki badai kapisa kadei ka jongi kum kinong shok snong ka jela bei pisa ka pisa jong pa ba jong kinong shok snong ka jela kabar beli hadu kat nungi kum ka jela ngi dunai ki khun samla ki bala bit ban tre ya kani kakam fellowship kaban kamtam ya kakam ka bakini ki beriu ki hak ban let ki thai nong kendong ki hak ban let ki stakeholders ki fair ki local authorities ki hak ban kendu ya ki kme ki pa ya ki noi kai bakum ta terten kabadon kam ro kalong bakin so thu ya ka jinglong jingman jong ni ka jela ka jongi ki hak ban so thu ya ka geographical condition ka mangi ngi shong isa kumnung ngin penting kena bu ubri bu wan kiwi ki jela un so thu se tin garu la da ulet chapok garu banya shong bat ki tu ki try snong tu un so thu se ya ka tin khasi hang ni hapo khasi bat jan tel slani un let chaboy bat kum ta terte kabadon kam kede ba ki bri ki jongi kin hak ban yo ekni kam khnam ba ka sarkar jela la da kasnai ki policy kamut kan yo ki feedback ki babyang kabar ka bangi ngi bu ro ka kajing persya ya kani kajing penmi ya kani kajing pa ya kani ki email ban pentip ba sautli ki post la jet labu nang ta ki beri ku bar kalong ba pi kumanga ong pi ngibun ki kun samla ki bade ki try muluk ki balang qualified te balai ke sarkar kan ai men jak hakajaka hakum kani ka por le ka bang ki kun samla ki hiran ki myo kam yo jam ki jaka bikin ai men sim kin encourage ki jongi bikin tap ikini ki kam bat kin yo ro kani kam yakini khat artli ki post ki ong penban banwan ra de ki beri ki mana ba haduk kat nungi dunai kita ki khun samla te ha ka jing ya kendu ka jongi ban ai ka jing tho OSD bon ai ka jing tho chief minister hadin mengilapen ningkong e uang bangam don jing tem nama uni OSD de ma ba pha uba long kumuta officer uba deal kan ka ya ka recruitment uang ba kamdon kum kata ka email ka bala pha sakini ki khun samla le ne kanu ka rai ka ban ong ban kini ki khat artli ki post labu sautli ki post nam ta ki beri ku mana ba dah bangi pen ipat ya kani ki email ke bala pha syakini ki nong apply kam ong ya kani la don balik bakala manur khlem ka jing tip ka jonga kamut bulangnya ula kubur baka don ka jingle shalak jong nur ban pha ya kani ki email syakini ki nong wat kam kamut ba don benta manur ki ba pha ya kani khlem ka jing tip wat jong ka office tu tina kaliang ka jong ula da ban kular yangi ban ong ba ya kani om siam la approve da ka education department la ni da ka office ka ba deal ya kani ka kam bat ula ong ru bala da ula check ru ke email ka jong bo ha bo ula check ula bakadon ka jing pha ka bakum kani ka bo ong ka de ka jing bakla ka jing le start jong nu te ka bana ka yang jo ka seng il ong bala ka don ka jing bakla la da ka don ka jing le start jong nu ma phi menta kum officer ba shong ka shuki ba pet yang ne kam phi dei ban pen bet no ya kani bala da phim pen bet ngila da ban ong ru la da phim pen bet ya kani na ka yang jo ka seng ginom ailat ba ka interview process kan ya ka live ho ba la kuitre Lada ka sarkar kam penbet ya kani jing bakla lada ka ong ba bakla di ban penbet jing bakla lada ka le khnang ru ka di ban weng ya kani kendon ka ba kan ong ba southly gisit na ki khat ar seat on ai ki beriu ki panaba ya kata nakaleng jok choi sing nong pediang la nuru balada kim weng lada kim penbet ya kani bat kim ai juba ya ka city ka bangi kum ka seng ilabu ahmad jong ka office jong USD bun pha chief minister ka seng kan nom sha ban penya ya ka interview ka live po ba la kuitrik nam ta kini ki kam diulah ong ngi ba ai por sisngi arsngi un sa ai ka jubab ka seng bat un penbet ya kani jimpakla tingin ap ka ta por bala da ka sarkar kamle ya ka e ka badon kamle la ni ka office kamle ka seng kan krena ka basai bagi nom ai lat ba ka interview process nam dani ka kam kan ya ka live ho bat live kuitrik jong matau banai kanong ba bernihan ka don ha uput usam ha pedeng ka asam bat meghalaya ka we ka them artli ki jela ha ka benta jong ka asam dan kumba ar phautli ki karkhana red category but ka central pollution control board kalapin banaya ka te ka than kum ka jaka ka belong critically pollutant hangta ka dan ka air quality monitor ka balapin pau ka khubor bala pau prthai ha ka benta jong ka meghalaya pan dan tang santli ki karkhana red category ka jo ka le air ka baya benta lang hinrai ka jingmi jabo ka ya pher dena kata ka daw kini artli ki jela menta kis dang pen khre banthau ya ka joint action plan